kani ka bangi ong ka vehicle scrappage policy kani ka ba ni rai ban wengno banam sha penyachu asurok ya ki kali kiba la rim kiba kata ya ka jingko jongkal air ka fuel efficiency di ban hamtam ban address ya ka jing e jong ka jing khapnya ka ba hasar Shillong ru ni tang ka Shillong gidan arlak nyu kun riu hajar aspa rup at liki kali Kwa kasor kar jakhlia ban penkoj ya kala air jong kasor Shillong ban penduna ya ka jing khapnya ban wengno ya kumba khatlai hajar ai ki kali rem omban se haban bode kita ki kendon wadla kan kta ki badai try kini ki kali ki baju im ban belas ngi kajing jakhlia jong kasor Shillong kam dai e atang nakil air henry khamtam hakum kini ki jaka kum kitem motor yo molong anjili bat bun ba ki we de ki jaka ki ba bun na kini ki jaka de ki jaka ki basa da ki besong basa da ki barjla ki de ki jaka ki ba kham jakhlia bat kasor kar haba ka theu ya ka jing khoj jong kasor Shillong kidei ban phaik madru sha kine ki jaka namar dei kine ki jaka ru kilong kidur khmat jong kasor Shillong ka jing jakhlia jong kine ki plastik kam kta tangya kali air henrei ka khandau ka om bat kame mariang borok kawai Right.